Ki jingtip bad ki khubor kiba man la ka sngi na u Khasi Kai Channel, sngewbha subscribe noh mynta. Ka jingïakhih jong ki seng saiñ pyrthei kiba don hapoh ka Ri Lum Khasi bad Jaiñtia ban ïakren halor ka aiñ bhah kam bhah jam lane ka Job Reservation Policy. Hadien ba na ka liang jong ka seng UDP ka la rai ban kyrpad ïa u Myntri Rangbah jong ka jylla Meghalaya, u Conrad Kongkal Sangma, ban ïakren bad ban khot da ka jingïalang ban ïakren bad ban ïatai halor ka mat thungkam thungjam lane ka Job Reservation Policy. Na ka liang jong ka Hill State People Democratic Party ruh lane HSPDP ka la rai ban ïakren hapoh ka sorkar na ka bynta ban pynthymmai biang ïa ka thungkam thungjam lane ka Job Reservation Policy. Ka seng HSPDP kaba long ruh ka seng kaba ïatreilang ha ka sorkar MDA2 ka la shim ïa ka rai ha ka jingïalang jong ka Central Executive Committee kaba la long mynta ka sngi. Na ka liang jong President jong ka seng HSPDP, u KP Pangniang, u la ong ba ka party ka la buh ïa ka kular treikam jong ka party, kata ka phang ka dei ban pynthymmai ïa ka Reservation Policy. Bad la shim ruh ïa ka rai ban ïakren biang na baroh ki liang kiba don hapoh ka sorkar synrop, la ha ka jingïalang jong ka MDA Coordination Committee lane ha ka jingïalang jong baroh ki seng saiñ pyrthei ban kyrpad bad ban kyntu ïa u Myntri Rangbah jong ka jylla Meghalaya, u Conrad Kongkal Sangma, ban pyrkhat na ka bynta ban pynthymmai biang ïa ka Job Reservation Policy lane ka bhah thungkam thungjam hapoh ka jylla Meghalaya. Khublei shibun.